Ka jingpule na Ki Kam jong ki Apostol, ka lynnong kaba 19, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba phra. U dang don ha Korinth, u Paulus u la leit lyngba ka jylla ba shaneng bad u la poi ha Ephesus. Hangta u la shem katto katne ngut ki synran. Te u la ong ha ki, "Hato phi la ïoh pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid haba phi la ngeit?" Bad ki la ong, "Em, ngim pat ju ïohsngew ba u don u Mynsiem Bakhuid." Bad u la ong, "Te ha kaei la pynbaptis ïa phi?" Ki la ong, "Ha ka baptisma u Ïoannis." U Paulus u la ong, "U Ïoannis u la pynbaptis da ka baptisma jong ka jingkylla kaba mut. U da ong ha ki paidbah ba ngeit ha uta uban wan hadien jong u, kata ka mut ha u Jisu." Ynda ki la ïohsngew ïa kane, la pynbaptis ïa ki ha ka kyrteng u Trai Jisu. Bad haba u Paulus la buh ïa la ki kti halor jong ki, u Mynsiem Bakhuid u la wan hiar halor jong ki. Bad ki la kren ha ki ktien ki thylliej bapher bapher, bad ki la ïathuh lypa. Ki la ïadon baroh kumba 12 ngut. Te u la leit rung ha ka synagog, bad lai bnai lynter u la kren shlur, da kaba ïa pyninia bad da kaba pynkynduh jingmut ïa ki shaphang ka hima U Blei. Ka ktien jong u Trai. Ka Salm ba 68. Phi ki hima ka pyrthei, to rwai ha U Blei. To U Blei un ïeng joit, ai ba ki nongshun jong u kin shah pynsaphriang, ai ba kito kiba isih ïa u kin her krad na ka khmat jong u. Kumba pynher ïa ka tdem, kumta ruh pynher noh ïa ki. Kum ka pteng kaba um ha khmat ka ding, kumta ruh ki riewsniew kin ïap duh ha khmat U Blei. Phi ki hima ka pyrthei, to rwai ha U Blei. Hynrei ki riewhok kin shet kmen ha khmat U Blei, kin ïa kynhoi da ka jingrisa kaba kmen. To rwai ha U Blei, to kynud sur ha ka kyrteng jong u. Ka kyrteng jong u ka long U Trai, to shet kmen ha khmat jong u. Phi ki hima ka pyrthei, to rwai ha U Blei. U kpa ki khunswet, u nongïada ki riew kynthei, uta u dei U Blei ha ka jaka kyntang jong u. U Blei u ai ha ki baraitong ïa ka ïing ba kin shong. U ïalam ïa ki koidi sha ka jingmanbha manmiat. Phi ki hima ka pyrthei, to rwai ha U Blei. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis, ka lynnong kaba 16, ka dkhot 29 haduh ba 33. Ki synran ki la ong ha u Jisu, "Mynta me kren shai kdar, ym da kano kano ka pharshi. Ngi tip mynta ba me tip ïa kiei kiei baroh, bad mem donkam ba uno uno un kylli ïa me. Ta kane ngi ngeit ba me la wan na U Blei." U Jisu u la jubab ïa ki, "Phi ïa ngeit mynta? Ka por kan sa poi, da shisha ka la poi, haba yn sa pynher krad ïa phi, uwei pa uwei sha la ka jong ka jong ka ïing, bad phin ïehnoh ïa nga marwei. Pynban ngam long marwei, naba U Kpa u don ryngkat bad nga. Nga la ïathuh ïa kane ha phi, khnang ba ha nga phin dup shem jingsuk. Ha ka pyrthei phin sa ngat jingjynjar, hynrei to sngewshngaiñ, nga la jop ïa ka pyrthei." Ka Gospel jong U Trai.